ka headliner salon Shylong ka ai khuble phi baro ki Pynbhabriew badru ka pentep shapi ki nongpen bakum ka salon ka babun ki nong trai ki batben haka kam khap snyu tang ya ki Pynbhabriew Henry ki kinna ki long kumi bajak Shynrang ru kumju tang kata Henry ngi airu ya ki we de ki service kum ki facial keratin treatment manicure pedicure bat ka nail beautification haka dor ka baben ni ya weri pi ki Pynbhabriew ban wan mi syakani ka salon bat ban syami dalade ya ka jing syakri ka jongi syapi ban tip khamanya phila ban wan syaka dukan jongi ka badan na first floor Jaka Montes complex opposite Glories Plaza Hapolis Bazaar lani phila ban callingi how new number pra nyo kandai pra nyo lai ariwe